Ujisu shawun kiu no shabeneng ong ini gintien. Kilet yalap ika gospel shiki ben riu baro. Tau bengai nyok pen baptis an penem riu tau bengai an pen rem. Kata ga dika ketien kada ika hukum ga jau Kris. Padeng tangi shim kia ya ga nika ketien ngi shim kia ya ga nika hukum ga jau Kris. Bangi yalap ya ga gospel hado nika klip mat ka mentah. Ngi don ru ika kubor ga bakmen ban ya tho ya pi. Ngin pelong ya ga healing festival gam Gitzo praise. Haksan kan rutrik jauh benai February ha State Central Library Social Time Auditorium. Haksan trik kan don artli gijing seng bakata hagapor khatway bejimin step. Khatway bejimin step kan don gijing seng jong ka Gitzo praise. Kikena na keleng kinyawan kini shimenta lagi jong benta haga sap ke bau boleh la ai ki kin yaro kin mani yau turai kumta nga kerpat ipi ki kimi ki kpa pin snow ban pa iki kon ki jong pi ban wan shagani ki jeseng Gitzo praise ka ka program ru ka bangi jupni ha television man la ga ski thoding ka ba yalap ka ba hikai yaki khna ka ba aimen sim ka ba yalam yaki kumno ba ki kin shakri utrai bat ha ka por san ba je jan miet kan don ka jeseng pajba bat snow ban wan ban snap ya kaktin ga jong blay dan kren ya kaktin ga jong blay hagani ga sngi sajan haga khat san trik haga por san baji haga khat riu trik kan don artli gi jeseng kata haga por khatway baji min step badaga por sau baji janmiet kumta khat sngop ha ya pi wei baro bangin yo ban ya ro lang yu trai bangin mani yu trai bangin ai ge jingo show trai bat pin snap ru ya kaktin ga jong blay ngadan ha kitigi ski ban ai ya kaktin ga jong blay pagumta se wer langi parlok para jor jong pi ba sa khot lang yaki shagani gi seng pen tip lang shiki way ban long ga jingkar ko yaki way de ban ngai try nang kar ko yafi ban ngi khmi lanti ban ye kendo ifi ban ye ifi hagatai ka khatsan ban ha khat retrik jong banai February arjar arpo ha State Central Library try kar ko ifi khublai shibon amen.